Hari kesini keberangwan berkunjung kabagi Paul kinangwan tester hari jing berjumpa. Ni priang semua bahai ni sesiun syakli kejing syakri kabing khot ika kasni thoding kabukhui kasni thoding kabha ha kabagi Kristen ha keleng satlak jong kaperthai ki penan burom yang try jing Jesus Christ ya kejing ya kejing syashitom kejong ha kani kasni kaba ulasha nagam ta jonga bujong phi kiu no yalide halo jo geding na knang manga lo phi ngimdon kam shu ban kiu halo jo geding na jong geding sha pen stom ora geding kublai phi baro bagai jinge yo try jing Jesus Christ ubala ku yini da geding ku ki bakin jabneng ha ki jaka bneng baro kunju Nada kejik kemen ke bakrau mengilak banyak dolang kumnia sesian hagni kejing syakri ke bakum kumnia. Kemudian nak pering jauh pi kibalasi bom juyok kumnia kejing syakri. Hagni kejing syakri jong ka sni thodi yang ke bakhoi dan ke sni thodi yang ke babha. Kemudian nak pering jauh pi kebajuyok yang kejing syakri. Lagi pos. Henry ni pering sobhai pi. Ni dak tak kejik kemen ke bakrau. Bapi don kat lembat ni hagni kejing syakri. Shushu hagni ke por ke mentah. Ngimla kelam da ayo yo play namar ke jinge ke jongu ya ke jim ke jongi. Mengilak balong kum ni ke mengilong haduk ni ke por. Da ke jing ke ku da ke jing snei da ke jinge ke jongu. Ke wan hagni ke yem ni ke jongi ke dan kum ju ke wan ke we ke jaka. Bandar kat lembat ni hagni ke jing syakri. Ke wan ke balang ke jongpi, ke wan ke snom ke jongpi. Banyak kum ju ni ke jing syakri ba ni hagni ke sungi ke mentah. Anda pilih pai ni. Boleh kejing so ungkul ku ringkat bagai ketian kisu bakin ra hai kejing ke jongpi kumju rigi wepat kibadon hajan bar hajungai jongpi bakam dame kibadon kame bantip ya kejing shisha jo ketian kijong balai ni syakri yo blay hai ke sni ke benda ngai ho yo blay dan ta kejing pensyai ke bu ai kejing khat ke jonga nado bang puli ke ketian kijong blay las dang ban yet ban wat ban benia ban puli ban wat jing tip hato ke dini ban syakri yo blay hai ke sni kami ikut ikat Good Friday lani ka sngi thodi ang kabakut. Kalau ni ang kababit man syakri o blay hang ni ka sngi. Kuman siya thu ipi kendiat. Haki pon kala leno man bang adang kam kenarit. Lahikai nga long ba kani ka sngi kamday ban syakri o blay. Namar ba kani ki jimbut tendeng yanur. Kamay jing sup ya ka dorot kaminsim ka jonga hadi mga puli ting ka jong blay. Ban syukun no tang hakata ka kimchin. Kapung nga ban wat ya ting jong blay balay dan ka ban syakri o blay hakum ka ni ka sngi ban balay ki syakri o blay ha ka ni ka sngi thodi ang ba khoi wi khot ka lani ka sngi thodi ang ba bha nang la yet ngala wat ngala bria ting jong blay ba shem ba kam dai ka ba bakhla ban syakri o blay ha ka sngi ka ngi khot ka jinya ka jong trai jingi u Jesus Christ ngakwa ban bu iwi ji perkhat Bala bila page hapo ke status ke jonga haka mobile ke bangla don ngalabu haka status ke jonga hapo WhatsApp. Aku aban bu yang ni jing perkhat ada bi don ban phai ban page yang sajisin yang ni jing perkhat ke bangla bu orang ni. U Jesu klem yak aga sni tho ding namar ba kalong ka sni ke babha. U Jesu klem yak aga sni tho ding namar ba kalong ka sni ke babha. Henry kalong ka sni tho ding ke babha. Lani ka sni tho ding ke ba kerpang namar ba Jesu yak. Kani ka sngi kalong ka sngi thodi ang bagkerpang kani namar ba Jesu ya. Kamte namar ba kani ka sngi thodi ang babha namar kani ka way na pning jung kito ki sngi ba blay na ban thao. Yang nyong tuli ki sngi kani ka sngi ka ban riang ba blay na ban thao. Ba kalong kum ju kum yue pat ki sngi ha ka jing sha. Henai na do ba Jesu ya alo ja ka ding na kum ba arajar snem duna ben shwa. Kani ka sngi thodi ka jalang no ka sngi ka bagkerpang ka sngi ka bakhoi. Kasni ke babha nak benda jom di bangai how Christ Jesus kuat punya way pi ni ke jamin ke mentah syak tin ke jong blay ke bangai puson batnya kani nak sidi bu pol tho syak bangai ke nak koren ke lenong ke beningkong ke khot ke bakhat pra izia ke lenong ke sunfly nak benta ke khot ke beningkong ta syak mat kong ku ni namai ta ke tin ke shabang ke ding na ke long shisha hai kita ke jot no ke jing bi hendak hangi ke yo la im
kalong kabor ulay sa sisiyan. Naman kita katin ka syapang ngading na kalong sisya. Hai kita yola jodok ka jing ibit. Henry hangi yola yola im kalong kabor ulay. Paul kreni mangit pada nak Korin. Ban scam sisyo ekay bulo ang khat ka khat nyo. Naman ba Chris om siya lapaya ban baptis. Henry ban yalap ya gospel om ha ka jing start kitin yo ban pele na ay ya ding na Chris. Upong yalap ya ding na ka jing Chris Jesu. Ang kren siya bang jongka. Kalong ka jing leray hakmat jing Jew. Kalong ka jing ibi hakmat jing Greek bagi gentle. Ngayon Paul ang ngayalap yung Chris ubala sa narta. Isya ka san pulay. Kedekot kebalai catar uang kuni. Ulalong bala ben. Bat bala kentai deki brio. Ubrio kijing sosi. Bat awat tip ya ke kuslay. Bat kum ubah ki brio kijuburi. Yala ke kmat na u. La iben ya u. Tingin sim la nyaw ya u. Shisha ula ba ya kijing kuslay jongi. Mula kit ya kijing sosi jongi. Penban yala nyaw ya u. Bala penmong. Bala syok dah boleh. Bala penjenjalan. Hendak lapan mong ya uni nama kijing kang jongi. Lapan luet ya uni nama kijing le bom hop jongi. Kijing pensidong kijing sup jongi. Kalong halo jongu. Bada kijing James nam jongu. Lapan kia yangi. Ni berok kun kilang berat nyala sakman. Nyala pada uwe syah kalinti. Tu try labu halo jongu. Ya kijing bom hop jongi. Baro ngai igini kinti jong izya teu try labu halo jongu ya ke jingbom hok jongi baro kasi todien kabala kirku jong blay nagna jonga jong pi hagani kapor kabuntai ni duai kopa jongi bahabneng milong try balawan arhajas nem menchua Melayu yang kijing jot jong kepertai, Melayu yang kipop kijonga, Melayu yang kipop jong kibenriu, Melayu yang dong man pa berway benlek nak benda jonga, way benlek nak benda jonga, mana wan pelaj yang kibriu kijonga, kibla jot nak mereka pop, kibla tek kibla kom yang kijim kijongki. Naganda ki kun Israel hari Egypt. Mena Shem yo Moses ban mela pa yo Moses. Ban pelai lo yaki. Naganda ka ri jong ka jinjin jan. Kari ka ba im ka ba klamblay. Mela Shem yo brio. Waya jane ba ka donut ka jome. Ban mela pa yo. Try hakini ki sngi ba menta. Hama mit jwa da bdeng ka ta pa jong sam ka yatu yangi. Bagi la danmo bahok asnab day. Upon itu aja mengit dan haruang. Am done away. Am done what tang way ru. Nama baru kila pop kila jodan hey yang kebrong ke jong play. Kik parliament na menandai kila le pop. Kipai kimi kijongi kila le pop. Kikme kikpai kijongi kila le pop. Mana ban mangi kila le pop. Nama kita amdan show way bahok amdan way ru. Way bukpa. Ula shim ya senjam ban pano. Ila jong kun bala kabar way jong. Nama kita senam ke jong kilang sobo bagi lang kenya kambiang. Ban punya suk yau brio ban play. Nama brio amdan jene bat kini ki kimran. Kedan kam ya kesenam ke jong kun lang berajong play. Kesenam ke jong brio. Kesnam kebekuat kebeklem cinta pria. Ketangan kesnam kebelaban sait ban kuat ban warak bengi saja sih nak jire ban boleh lupa. Bakta kedai tang kesnam kejong Jesus Christ. Kumba arajar senam duna mensua. Jisu ulah kieu yele halo juga dingpna. Kenang bamanga ulah jot ulah rem. Kenang bamanga pop. Kenang bamangi pop. Kenang mangi ulah jot ulah rem. Mengikan jumlah sop jumlah spine dah kata pop berkata
ka jile ka ba persya ya ka mon ke jome mangi kain kita kita pun susi ya ka mon ke jome ngin yo ya ka lat ko pa ban wanak mat jome ngilong we ngin ko pa ban berkat pala cabang jome David wong ngalong tang ko mupun ngalong tang ko muskan ngalong kain tang ko kata ka do bertang ngalong in we hem hari me berkat kain ko pa me berkat cabang jonga me berkat cabang jongi naman malat tau ni ha ka dur ke jome hi try ni aingo ye me naman kata kini ka sngi ko me lumlang ha ni ka jaka ka dei naman ba me melawan banyak kuma arajas nem dura men shwa haga nomba ha Jerusalem haga ni ka sngi ka minta kala don ka jing tabdum ka krau haga ni ka sngi ka minta kala don ka jing kinyo jumai ka krau haga ni ka sngi ka minta kala don ka jing mi pati ka yato haga ni ka sngi ka minta kala don ka kamba ka krau ka mi mer panja haga nomba ha Jerusalem haga ni ka sngi ka kum ka ni ken ka jingka jong ka jingka ya ka temple ka kat arlian na Lord setibian ban pensisha bonir wala yap halo jong dingna halo lum Calvary day to ordinary man lani day to brio wala kum ki we pat ki brio hanre u compare na ki brio u kam janai na ki brio baro ulo ba klampa ulo ba klamjin to bria ulo ken to swim ki sim u try u blame but u brio ru kum ju ni ken de ta Ola shim no halade ka pop ka jonga ola kin no ay de kuban ya thu ya ba bangala yap mga halo jang dik na na ngam shim yap ko pa bi kana la pun yap yo khon ni Jesus Christ na ko ki pop ki jonga pat mi sha ya de halo jang dik na khnang banga ngam kam shu un ki halo jang dik na mi sha ya de halo jang dik na khnang ba ngi ki no pop ki dan ha ka kamra ha ka sngi ha ka jami ni num ki shu shata ka ko pa bi ban mo pun sok yingi bangim dei shu ki no pop na do ngi pdian ni Jesus Christ ning lo ki khon ki ba e tam he ki jong dwai ko pa ka bang nang let sha ka ni ka tin ke jome na dwai ka ji pan shai ke jome ablay kanum dei tang ngi ablay hene ya baro ki man snap ya ka ni ka khubor ling ba ka YouTube channel kala lo ablay le ba ki we pa ki social media ki bang la pan sa priang ya ka ni ka tin ke jome ba hangno na ba ki snap ya ka ni ka tin ke jome kan don ablay ke jingta kan don ablay ke jingta mai kan don ablay ke jing walam sha ke hima ka jome ke ko pa bi ngadwai ko pa bi te pan sle yang ne ka por ko menta do mun sim da ka por ka jome ke ko pa bi ha ke kiteng jong try jing Jesus ngadwai ki ne baro menta shi ki bam ko hala ka ta amen habanga prakhat yang ne ka sungi ngama kham kamen sim ko jonga ngama ban wa kham da point shi ka por ka bi khode ka emotion ko jonga ngama kham da pan pau ya ka emotion la ne ka jing khi ane ke jing kta hai ke jing kan ke jing kta ha ke don ke jonga kada bolong nomor ba utrai jonga uya halo jo ding na halo num kauri utrai jonga usha halo jo ding na halo num kauri upen mi ya snam na kata jonga usha shidom na kata jonga ulong ulang knya na kata jonga ha ka jaka don kam malik mga halo jo ding na sha ya ka ding na ha ka jaka bon cha sa mga de ki pret de ki ti de ki jat wa sha sa ma de ki lay de ki pret atli de ki ti bon we de ki jat ke jong ha ka jaka bon thong mga ya ka pan snget ke ba ja burom wala thong mu ya ka pan snget ke ba ja burom ka da bon ya ay ni ya ka pan snget ke ba dan burom man ka por ga mga wan sha si Good Friday ama khang da ja ke mak mga prakhat yo Jesus na ka da ga mo le kam dai mga susi bo yap halo jo dik na kada ko lang susi ki pop banga ngal le ka sa na yo Jesus halo jo dik na kada ho dai na mar ki pop ki jonga ki banga ngal le ka sa na yo Jesus kuma arajas nem duna men shwa halo jo dik na halo lum kalri ukam kiyo shlo jo dik na mar ki pop ki jonga mar shin le pop ang gababo ukam kiyo shlo jo dik na mar ki jing bakla ke jonga mar klam shen ke jing bakla ha ke jing ke jonga ukam kiyo shlo jo dik na mar ki jing plat ke jing boma ke jing tuna ke jonga ukiyo shlo jo dik na mar jonga kiyo shlo jo dik na mar jongki jisu uyap halo jo dik na dekten sepang ke jing na kalong ke ibe kalong ke ibe yaki Jew but yaki Greek kakten sepang jo dik na kalong kada kakten ka bom don jingot ya kita ke bala jonno kakten sepang jo dik na
kalau kebala timno akman jong bri kebala jono jong ke perthai henry ke ting sepang jong ke dingna kalau ke jim nya kita kilo ngai how Christ Jesus bun sin kis nem kebala leno ngala jong berkhat belong bagani ke sngi Good Friday kene ke sngi kebala shue le teneng de bri barok keleng satlak jong perthai ngai minjul lambat kiwe ru ki bong bagat tarik ke kala no way usnem show way usnem henry ke sngi kampat kelang ni tu ipi ya ke Good Friday ke sngi bo Jesus layap 458 kelah hadu mentah katari kelah ban kelah ke dalam kolong nomor ba ke kalender ke bangi penun kam ke Gregorian calendar bala penun kam la peni dak ke himarum henry ke kalender ke bala penun kam ban Jesus yap ke kalender ke jung Jew ke kalender ke jung Jew ke bagi khot ke Jewish calendar kadang ke jung prayer apre ke kalender ke jung nomrum ban ke kalender ke jung Jew kuno ki ken por la ya tro ingi men si sande hangi ki ken ya kasni ba kasdang na ka khaar ba ji men miet kasni ba thamai kasdang ha ki jiu riu ba ji jan miet shibet kasdang kasni ba thamai men ta ka ke kinta jisu kuma ara jas nem duna men so don halo jo gedin na udan ha ke kinta ke lai ni ke kinta ke ba khado ke dei le do ka por khaar ba ji hado lai ba ji jan miet jisu de men yap halo jo gedin na halo lum kauri jisu de men yap aga por jan miet lai ba ji namaru yeng ban long katakan niam jo ke jing lai ke kitab Exodus ke itu banyak jingnya jo ke niam jo ke jing lai dan gambar knya ha ke jan miet ko ba lai ba ji jan miet ye but jisu ai tino ela ke jo ke jing ke jo ha ke smith oding ha ke jan miet ko ba lai ba ji ye kini ke lai tali ki kinta jongka kawin khot tin nong we ka agoni leni kata ke jing pisa ka donor ke jong jisu ka mensiem ke jong namaru kpa u ino ya u ha kini ke kinta namaru la sa ma we ha kini ke kinta namaru lo ma we ha kini ke kinta u jisu ya alo jong den na tam ma we na pe ba jno yu kpa kristian tin no na lo jong khun tika dau ko namar ke jing tung jong ka pop ke jong ba ke jong pi kpa u ino dalam kun bau kun haban pertama yang kemudian sajian ablay jonga belay gen bamila ino yang Eli lama sebek ni belay bela ino yang akan kopa belay mi ino yang akan kopa ngadon kami ya mi hele bela ino yang ki kararut ki semran kila ino ya jisu ki paraluk ki parajon na nazaret kila ino ya shey gini baro ki don we brio halo jogading na jisu udah banyak hari ni kesini kalau mentai ni khot ke Good Friday kadang ada nomor ba ni kadang sini hapo Israel lari hapo Palestine ke Israel ki mau ya kadang kesini bagani kesini jong ke niam jong ke jinglai jisu udah ulangnya uba khadu jong ke niam jong ke jinglai ban nalo ju don shu da wei pat ulangnya nalo ju don shu da wei pat ulangnya jisu dia ben yap how benai abib lari how benai nizan jong kinong nong Babylon kadang belong nomor bau ni benai beningkong bau belai long how ni benai beningkong penken mau ha ka sngi ka khat sao ya ka penken mau ya ka niam jong ka jinglai Barang ju apa jong ni ka teo ka sngi na penken mau ya ka ta ka niam jong usok ningkong ka niam jong usok ningkong kata dari bala hukum no blay ya ki kon Israel bad ya kan ni la jule shi sin shi snam la jule ya ka shi sin shi snam ha Israel gre kin mau ki ju na kleng saudong ka prathai kare ka kabuk siar ki ban wan shang niam jong jingla shi sin shi snam kare ka kabuk siar hadu mata ka don ke jing kular ke jong blay ya ki ju ha ma ki celebrate ha ma ki lekmen ya kan niam jong jingla blay wai nyot li ki jing kular ya ki ju ha ba ki lekmen lani haba ki kin mau ya kan niam jo jingai kakum ka kitab Exodus kaleno ba arbulai na ka khot ka ba arbuai tar shikmat bin kule don nyot li ki jingkular ki jong blay ki promise ki jong blay ki jingkular ki jingku ki jong blay ya ki kon Israel haba ki kin mau ya kan niam jo jingai ngan sawan shang ni ka benta jo ni kna shibet da we ya thu shwa ya kan ni niam jo jingai blay wong kuni hagi kitab Exodus ba arbulai ublay wangan pahyo angel banyalam nanti ki kon Israel lada bi lekmen lada bi kin mau ya kan niam jong jingai ublay wang ngan pahi ki angel ki jonga unyai hashwa jongpi wangel jong fry uyai hashwa ki kon Israel
uyai haswa jo ki kun Israel ka jing plan ka an jong play ki kun Israel long u play wang ngan long nong shun ki nong shun jong me I will be the enemy for your enemies wang lagi non kita ki nong shun ki jong me ngan long nong shun jong ki namar mapi ki nak men pi kan mau ya kan niam jong jing lai ada don ki nong shun ngan long mangang nong shun jong ki ka bomot manilek mangai ki nong shun pun ka manilek mapi manilek manga kamanan tma pinun kam manilek mapi kabalai ki jingkular ki jong play wang ngan ke khu yo pu bat om ke jong pi ke khot ka arbusan ke lenong ke bal arpulai ke kitab Exodus ngan ke khu yo pu bat ka om ke jong pi u play kular ya ke kentin wang ngan pendap ya ki jinon kam baro Jehovah Jireh u play jong ke jing pendap u play jong ke jing pendap ngilingo Haus nem ubla leno haus nem ara jara pho kajing kurdit jong ka prothai ka mangingiem kajing kurdu ha yo ka kot kajing kurdu ha ka bam di nyimte kono blade sai ni ne blade pular wang ngan kerku yo pu bada ka ka jome kajing kular ka basau jong blade ki kon Israel wang on shimno ye ki jingpang na preng upanang baro ka kot ka abusan ngan shimno ye ki jingpang baro kali ki jingkular ke bakhau bagi jingpang kam dan bor shu namar bau play wang ya ki jingpang baro ngan shimno tak dau Jesu wang halo jong Jesu la pen kit ya ki jingpang ki jong a jong pe namar kata da ki jing jim sam ki jong Jesus Christ la pen kya yang a bari pi wang shu ya ki kintin onam dan ke linki anam gan ke linki lani menom yap hasiwa ka sngi ke bo ya me wow ki jingkular ke basu bangtam Menung yang nangi rasa pedai, kan mempadai ke Singapura. Kila menuan ke Nemsel, kila menuan ke Jinget. Coronavirus lah menuan. Henry hak singi ke bau blame lah bu. Insiap aku tak singi. Kam day nama coronavirus. Kam day nama ke jimpang syurkai dengan yap lah. Kadang ke jimpang jong blame ke kunzat long. Men yap at pin yap pada. Tang mana kalau poin ke singi lah bu dah blame. The appointed time. Kapur kalau bu baik dah blame. Kata dia ke singi ke singi iya ke jiap ong blame ke kun Israel. Kebenda kebendri bo blay pular wang ngan penroy ya ke jiok pateng jome ki khon ki jome ken roy parampare milong nong yo pateng ya ke ri milong nong yo pateng ya ke jing pular ke jong blay ba ke jing pular ke ba ka nyo bo blay pular ke hon sulong ngan penroy ya ke wang ngan ai yo snem jo ke jing ku hame ngan ai yo snem jo ke jing ku ha ke jing en ke jome ngini klai ke ni ke jing pular ke jong blay ke kon Israel Saka ega bu Jesu la le alo joka dimna. Yang ini ki jing kumari bau blay la kumari ki kon Israel. La pendep ru how Jesu men bau Jesu wong ni gini gitien. La pendep. Yang ini ki ju ki jing kumari la pendep how Jesus Christ. Jesu ulong ka linti ki bau blay wong ngan pa yo ane banyalam linti ya me Jesu wong ngalong ka linti ngalong ka jing shan ngalong ka jing impi. Kapok kini ke nong sun ke jonga ba ke jong pi henry Jesu la dep bat pen jano ya kapok halo jo ke ding na lon ka ber tak wang ngan nong sun yang nong sun jong me Jesu la pen jot yang nong sun ke jonga jong pi Jesu long kpu ba em ba ka om ka em tuan ha pi ke basdem wan ha pi ke batran Jesu wong wan ban ba ban die wan ban ba ban die yong ke ting jong blay Jesu la shimno haladi ya ke jingpang ke jonga ba ke jong pi Memang tahu orang tuan hanga pi boro jebat thai ba jebat kia ke jingket. Hane ke jingpang ba kam krau tam ne ke jingpang boro ne ke jingpang jo kapok. Mari kapok rukum ju. La dep bat penkit how Jesus Christ halo jo ke dingna halo lum kaluri. Ke jingyak kam don bor shu ong ke ting ke jong blay. Ke jingyak kam don bor shu namar Jesus la dep job ya ke jingyak halo jo ke dingna halo lum kaluri. Ngin yo benta lembat u lani ngin yo pateng ye jing yo pateng lembat u Jesu ha ka ri bo blay la kular ka ri ka krau banya kata ka ri kanan ka ngin yo benta kular ki kon Israel wangan ai pi ya ke jing yo pateng ke jopi ya ka ri ka khot ka ri kanan han ka bneng bo blay la kular nga pi ka kam krau banya ka ri kanan uni de snem hari mengina mina na uni knyang jingpang uni de snem mo la ke khu jong blay Usnem ubla kiri kujong play, usnem ubang ina mina nagi jing shirkai,
usnem mabalang mino na kita ki jinge usnem mabalang mino na kita ki jinge ki jingtum jo jo ki jim usnem jo ki jinge ku up ya ki jim jo ki but I when usnem arja kuwe undi to usnem lo ki ku jong play ya kata mo Moses umshim la bande ya kata mo David umshim la bande ya kata mo bagi sim ki no turpa ki umshim la bande u Jesu ula pendep ya ka ara jasnem juna menchua halo jo ki dingna halo lum kawri Jesu ula pendep ya ka halo jo ki dingna halo lum kawri arwat si perlok hawe sini kira don hapreng ki jiat nanti ki jongki ba kita jiat nanti ki jongki kila de man kam ya kawe ke kharai ke bahe ba kawe ke kharai ke bahe ba mana ki jiat nanti ki jongki la batai ki beginan kam man ba ya ka dingna le man ba ya ka ta ding kana makila man kam na shini shiliang sa chai sa shiliang jo ka ta kharai ke bahe ba kini arun kile ba ya kata dingna ha ka met ke jongki le to ding ka met ke jongki ba kile ya ta linti uta we mana ding ula so tight namar ke jing kia jong ka ding ula ba ka met le kuno upoi ha ko ye jaka ka biang ula se ya ka kurat ula atna kendiat ya ka ding na try bahkan kam sting kendiat kana ula punya be dekat ba kita pot perlo jong jakma nang tawa shimmi kata ding ula ba ka met ula 11 be ta perlo ula lam ta perlo ula tam ka to le po jakman ta perlo ula be na ding ula lak yu ula tam biang jakman ni ula ot kita ka ding ka bu ke ka met ula shim sa jisir wong ka ding le yu ka kia ula ngan ot biang ka sa kendiat ot biang sa kendiat ot biang sa kendiat kum ta ka kham sting jo ba shim ni ka ba sa jo ka ding ula mare jakman ula tam yu perlo ula poi shi we ka jaka hajan jo ni kharai lo poi hajan jo ni kharai mo lo shim ni ka ding bo ba ka met ka chu ka ding na ka bo ba ka met ka chu ban khana ban teng le shidang sa tai shidang ban pun jingkir ka ni ka ding na ka chu la lingkot parat kam shimala shu ban pun ni prok balawan na din suki jai ringkat pakata ka ding na ka bo kit ka met ka chu ka bakia lo shim ni ka ding na ka chu ban ula teng ni na ni shidang jo ni ka kharai ni shidang jo ka kharai ban ka ni ka ding na ka bo kit ka shubiang smak na ni shidang sa tai shidang bola kam ling bai ka kharai nang ni shidang sa tai shoi pat kalian hadin nang ta lo tan mo ya ka ding na ka bo ba bola ya ka lim ti ju ban poi shi thong ni perlo lo sakut shidang se shidang jo ka ka kharai ka da bo lamar ula on no ya ka ding na ka bo dang ya ni ka no sin ni ju on no ya ka ding na ka jim ke jonga ba jongpi ka no sin ni minus no yo Jesu na ka jim jonga jongpi ka no sin ni minus no ya ka jiri ke jonga jongpi but play ka no sin ni jonga no play ka no sin ni pano no play ka ma ga ni go ka ba pino minus no play ka jing shukai ka ya ka jim ke jongpi ka da ka kharai ka ya ka jim ke jongpi ya ba du Jesus Christ what haba shibon ki jinge what haba shibon ki jinge ne wala da ka kia ka no nuru ya ba du Jesus Christ punya Jesus on pelai ke shiliang jong ka ka kharai ko khra ka benda preng jong ka jiple jumot ka bangi lai kren do mane ka dei ka bor jong ka dingna ka jong Jesus Christ ka bor jong ka dingna ka jong Jesus Christ ka dingna ka dei ka dor ka bala oshrong ka bala penuan dor de kiru start jong percaya ka rukom ka bapher mulai ibon ka rukom mulai idon ka badeng ya ka dingna ha ka dor jong sati hefti don ki badeng ya ka dor jong dingna kum loket hapo ka rendang ke jongki don ki badeng ya ka dingna kum ki khadu lani kum ki jingdeng ha ki ti ki jongki don ki badeng ya ka dingna lani ki bata ya ka dingna ka shlang mat ke jongki anong ipi ka tu kum dei ka dingna ka tu kum dei ka dingna ka tu dei tang ka dak ka bapi pet pen pau ka dingna ka shisha kam dei ban kit ha ka met ke jonga jongki da ka pen pau cha ka pe ka dak jong dingna ka sha shim ha di im ke jim kum ka dingna ka jong Christ Jesus ka dingna ka lopon dor de ki brio ha ki rukom ki ba pher hanai ki ma ka dingna ka jong Jesus Christ kam dei ka ba dor ka dingna ka jong Jesus kam dei ka ba itna ka dingna ka jong Jesus kam dei ka ba smutna ban pe ni ba itna ban pe it's not looking good at all kam dei ka jing itna ba pe ka dingna jong Jesus Christ takra we jiwai me ong how long ka bring ka yeng ka dingna ka dingna ka bom dor ka bom dar o Jesus ula sha halo jong ka dei ka dingna the all rugged cross on the thin way ka dingna ka bom dor ka bom dar ka ta ka dingna ka jong Jesus Christ
compare kuno ka prothai ka osrong ya ka dor jong ka dingna hani ka dingna jong Jesus kre ka dor ka dak ka jong ka kre ka jing sha shitom kre ka jing sha ai ben kre ka jing sha kentai kre ka jing sha ai ben kre ka jing sha jing yan ja ka jing na jong Jesus kre ka jing sha jong ka jing ya ban men bau Paul wong kuni la sa na na ya lember Chris hani om shu mga ba im u Chris u im hapo jonga nga im benda ne nga mim shu mga u Chris u im hapo jonga u Chris u don hapo jonga katangin jadi kadur jong ka dingna ka ba shisha ka ba Chris u im hapo jonga ba jongbi kani ka si nga ba ngan west ngan plut po ki eki jonga ne prothai kani ka si nga ba chule ban penbernya ile de ba kani ka prothai Anganya we ki probnge jo balang Chris sume molin kema man ka snem jo Good Friday pri ban to cha yeng jo ki shakri pri ban poi cha yeng jo ki shakri ka daw bolong ka si ka pi I brom your blade namaro pa you Jesus Christ ban yap ara just snem duna man swa halo jo ka dingna halo lum kalri kare ka si ka pla kare ka si ka khrao kare ka ba khando ka si ka ba khando ka patang kare ka si ka ba jingka jong ka temple ka arleng na clear cha tbian kare ka si ka ba men sim ka ba yap ka ba don hapo hedes ka lai mi pa what a great day it is kare ka si ka ba khrao ka ba ngai how Christ Jesus ki don kam ban pun from you Christ Jesus ni money ka ni ka si ni money you try jo ni ka si ni money ya ka dingna ka bala sha ni money you try jo ka dingna bala sha utang re bangi ni money bangi don ha ni ka balang sa jisen bangi pendan brom you ta bala sha halo jo ka dingna ni don ha ni ka jani sa jisen ban pendan brom you ta bala ya halo jo ka dingna ba kade ka bambakla ban shakri yo play ha ni ka si ka bamda mo Jesus la yak shisha Ara just nem duna min swa halo jo dingna halo lung kalri how bnai a bit ha ka sngi ka khasang ha ka nem jong ka jing lai shwa jong so ni kong jong ki kon Israel shwa bi no preng yo so ni kong na ka Jesus de so ni kong na on mi pat ha ka sngi ni kong jo ka tayo kamla balong ha ka sngi palai bo Jesus nyap kamla balong ha ka sngi balang kamla balong ha sngi ni kong na ka Jesus o mi pat ha ka sngi ka balai ka sngi ni kong jo ka tayo ude so ni kong na preng jong ki bala mi pat baro usok ni kong jong ki bala yak ru kunju Jesus Christ di usok ni kong but kani ka sni ni kong jong ti ban sawan ka min khot ye ka kani ka sni jong ka jingnek men yo usok ni kong ha ki kon Israel ba kani ru ka sni ka ba yin kin mau ya ki jimi pat ki jong try you Jesus Christ u bala mi pat dang sta program na ka ta ka lum jing tan la don ko khot inga brom ban wan ya ka ting jong blame min ta ka si Sunday chaka wa ye chaka ka bre asam ngam ngam tre ban wan ka da ko lo mar nga don Bani asan nak ting jong play haga balang bangi don ngakwa bendon haga balang namar kani sni jong Jimmy Pat jong try jong Jesus Christ ngakwa bani lekmen baki prab ngai haga sni jong Jimmy Pat jong Christ Jesus ngakwa bani celebrate ya ka Jimmy Pat jong try namar haga Jimmy Pat jong try jong Jesus Christ ka don ka jing pensisha ya ka jing kesan ya ka jing jong ab jong pi Paul kren ya kani haga bangai dan Rome baka Jimmy Pat jong Christ Jesus ka pensisha ya ka jing kesan go play walaupun kesan yang ab pi da ka jing ab jong Jesus Christ kadingna kalau kejing biji kebala jono kadingna kalau kejing biji kebala jono namar kimi thu yang ta bala ya halo jong dingna namar kimi thu yang benda ke jong ki bala ta bala ya henry ya kebala yo la imong ting jong blay kalong kabor ke jong blay sap yang ai ni jing puson ang ni ke jani ke benda nga kham jiet na bi ape ka status jong amenin nga thoi ni nga kham jiet balong uba bit ni ubit na ta dingna jong Jesus Christ I rather choose to be a fool for the cross of Christ than to be an enemy for the cross of Christ nga jiet nga kham jiet balong uba bit na benta ka dingna jong Jesus ba ni ka balong unong shon jong dingna jong Jesus Christ mo Paul oi ki bangai kudan ha Philippi wang kidan bon kinong shon jong dingna jong Jesus dan pun kita bersyukur ni berdikna Jesus. Ki Greek, ki orang kedai ki jini bed, ki Hebrew, ki Jew, ki kentai ya ki jiap ke jong Nama kama belum yang tahu Mesias jong ki pun nyap halo jong berdikna. Henry yang ngau bangai yang Christ itu, ke jiap ke jong Jesus Christ, ke dikna ke jong Jesus Christ, ke day ke bor ke jong play. Kadai ke bor ke jong play ban penim ban pelai loy, ban sawan tang yui mat ban itu pi, kumno ni ke dikna.
cái lệ nó ta cái gym trong ao trong pi cái power này cái bone trong này cái đinh na nó ta cái gym trong ao trong pi pila ban Lisbon cái pila ban chem này cái tang coi bên thôi pi này cái jamit cái bên ta ya cái jinge cái trong pa là thiên họ halo trong cái đinh na halo lum kang ri là thiên họ play wong hai cái gospel yones life and real nên ta yones cái bên con chi yones cái lòng balai phát bên con wong cũng đi nó mau play là cái ta và thế là ai tin nói nó trong khuôn mà khám một way bằng nghe yêu đồng chót chua hắn riêng nhoi cái chim bom cái yones cái bên con phát cái nó balai phát bên con hack me cái nó cái jinge cái trong pa bao là ai hay gì mà là thoát như bằng những long cái khuôn cái trong play behold what manner of love that the Father has given that we are called the children of God. Là khót yang a bari pi ki khôn ki jong play. Là khót yang ki khôn ki jong play. Ya ka ne ka jing ki play la ye. Là the no ya ka. I just nem duna min swa. Min mo Jesus ke ni ri. Halo jong ka dim na. Halo jong lum kang ri. Ka jing kli ko mang khwa ban bu ko long. Manu bi ye Jesus halo jong ka dim na mun ta. Manu ba pek chi Jesus ba ye o halo jong ka dim na. Manu ba ye ya ki jing jan jar ki sha halo jong ka dim na. Manu ba ye ya ki jing pan ko sha halo jong ka dim na. Manu ba ye ya ka ta ki jing sha sempat ko sha na ba jong a ba jong pi. Manu ba ye ya ki to ki som ki la som na ka krum ka jong. Manu ba ye ya ki ta ki break ki la sa na ki ti na ki chat ka jong. Manu kain ba ye. Manu ba ye Jesus. Buồn ngi dan ki khmat nei ngim la ban yi buồn ngi dan ka bor ban so thu nei ngim la ban ngim tre dan perkhat buồn ngi dan ka donut ban pusan nei ngim man ban pusan chapang jong and Jesus yap halo jong ding na kan tha jong ba jong pi Jesus halo jong ding na reu tali ki kinta na do man mista kan dai bi je hado man jan mi live ji Jesus don halo jong ding na but can real to league kinta can real to league kinta jong ka jing kala ha ka jim ka jong ka history can real to league kinta can real to league kinta jong ka jing sha ka jing jinjar can real to league kinta kinta jong ka jing job can real to league kinta jong ka jing plim can real to league kinta ka Jesus Christ kinta jong ka jing pendap ki baro lain to league break hagaway ke din na bakaway ka pansingat siya kare mo Jesus siya yang apa di manu bela i men bala sempat yu daw shabok manu apa yang Jesus ni kikmat bala sempat yang Jesus daw shabok kawan pa ya passion of the Christ kare ka way na pren ki film ka ringdor ha ka rukam ka ba itnatam na pren ki film jong Jesus kare ka passion of the Christ and long ipi katu ka passion of the Christ ka pala banwan ra ya ki jingmut ko dan hapo jong haru kanu Jesus sha kampat biang tang katu habang berkat yang Jesus ulalai parat banyak mapi ya ka passion of the Christ Jesus wa sha haru kata nang ta ke jim ke joa habang pek tang pulis pang ke jing sha sitom ke jo ki jiu apa ki penjitom kita buat kan limit batang kata 3 on sempat yo brio henry ki nong ro ki sempat hado bo brio nyak ro wadi Jesus na sempat da ki sipai ro bagi jing sempat yo kam dai do sempat do ding sempat do telai sempat da ginu kita la sempat yo do shabuk brashna kerpang ba how do shabuk ro kiran ke ba khandai kli ki benda ki bandap nak te da khmat jong do shabuk kiran khandai kli ki benda ki bandap ki jongu ki bala shna ki kinja shing lene ki kinja bilor ki bala annap ha ki la painap ha ki ban man ka por ko sipai ro mo kawang yo shabuk ha ka met ki jong Jesus Christ kam dei tang ba ka met ki jong Jesus ka misna ka ro batam do na kamen ke jong phim yo i kata ka da long phim pe ya ka e ki nong ro ki le phim pe kum ki nong ro ki pen stom kum no la sempat ni pi do 3 kum no la sempat yang abri pi do 3 ni no ma ban sha Jesus ula sha yang ne ki sempat man ka por ka shabuk da upaya ka met la sempat da shipai ro ka do jong Jesus ka mi chaba man ka por ka sempat yo na yo i ya ki koma ki jong Jesus Christ ki bala mang na yo i ki ya ka met jong Jesus Christ ka bala pe na yo i ya ka krum ka bala pe jong Jesus ba yo i ru kum ju ba ki ta shabuk ula sempat ula wat ban pen ken na pen kidia ki shing I know you play ka Bible kolong pa ya ki shing ki jong Jesus na pen ken de le ru em wat hadu ula keo halo jog din kla lu kawri ki sipai rom ki le man jua la la de ni am la la ben le ban ken no ki shing jong Jesus kanam bon yap ham kloi ne ki shem man do Jesus chon pen ken ki shing jong kidia ki shing ula de ban yap
Udah ban IT no ilang jong ka sien mo riu sien utrai babat ke jing ha ke ti ke jong ka ding na habang ipai sa ka ting jong blay kalong ka jing jin thot ya ki ju namar ba kimla bang long yo mesya jong ki bun ya alo jong ding pra ka ding ke jing le rai ka ding ke jing sung le rai ni brio banong bau ta no plim jong ki ya alo jong ding na long balatim yang brio banyak halo juga dingna katun ka kitab jong Paul sagi nong Galatia kalau ke jingi be ke Greek namar ke Greek ya wan ke jing start ke jong ki go kam de ke ba itna tang brio bale kam ba mar banyak halo juga dingna kata ke ke gentle ke Greek lu kyong ani thu ipi ki ba bon na preng nong yalam juga ri ke jong ha jong piru kumju ki ba bon na preng nong yalam juga ri ke jong ki kam bagi dei ki banget you Jesus Christ ki kam bagi dei ki bala dem you Jesus Christ ki kam bagi long ki Kristan rei kan mau ki kowe ki long pen ban ki nong shon jong Christ Jesus ki long pen ban ki nong shon jong dik na jong Christ Jesus ka daw long mar ka an ki jong ki ba ki jingle ka jong ki kam dei Kaan ki jong ki ba ki jingle jong ki kam dei kilong shon jong dik na jong Christ ka daw long mar ba ki jingim ki jong ki nakta ka jing shisha kam don chu kilong nong shon ha ki jingim kilong nong shon ha ki jing shisha kilong nong shon ha ki jingle ok ba ki jing sanshar ka ba hok don chu ki jingle hok ki ni ki si ki ba mta ki jiu ki ong ka dei ki jingle rai ki Greek kilong ka kalong ki jingi bi ki nong yalam ki jong ni ha ki ni ki si ki ba mta kilong kinong shun jong ke ding na ki jong Christ Jesus da ki kam ba ki jingle ki jong ki bang pen so ba yo play ha ki kam ni di kilong kinong good ki jong Christ Jesus sa manong ni we ji kusan na ni ka jam ni ka banta phimla man wan chi Jesus la da phimlam khan da ya ni ba jong ke ding na ki jong Christ Jesus phimla man wan chi Jesus lem da bi ya ni ba jong ke ding na namar kita ha ke ding na ki jong Christ Jesus kadang ke jing tiang jong ke jingem har dik na jong Christ Jesus kadang ke jing laim kadang ke jing lai loi kadang ke jing penyesok kadang ke jing mame halo jong ke ding na jong Christ Jesus maka ta wan show Jesus Christ lingba jong ke ding na jong kabor jong ding na jong Christ Jesus kadang ke ktien kadang ke kam kadang kam dei ha ke ktien kadang ke kam nong kam dei ha ke ktien kadang ke kam kadang ri hang ta kim ban pau kadang ke bor ke ding na jong Christ Jesus hang ta ri ban pau ke ding na jong Christ Jesus ha ke jim ke jong ba ke jong pi namar kita habing ye pai sabang ke bor ke ding na jong Christ Jesus Kolosai kalau nggak baar, dapat kita kasau, wang punya Paul, ya kita banget kita dan Kolosai. Kalau nggak baar, dapat kita kasau, pulih kau Paul ya Tuhan, pinkan mau ya kita banget kita dan apa Kolosai. Siapa Jesus Christ, siapa yang kita boleh lihat dari jim ke jongki, hak kalau nggak baar, dapat kita kasau, wang punya, hak ni kita ciri ke jong, wang punya Paul ya kita banget kita dan Kolosai. Habalala pendam no ya ke jing, ya ke kot jing kular, balat ho hak ini yang berturkom, kabalai leh persya. Yangi kabalong persya ini barulah weno ru ya ka udah sakna reka bah ka jingna udah weno ya kita ikut jing ke jingkulan barulah sakna no ya ka halo jong ke dingna nomor kita ka bor jong ke dingna jong Christ Jesus kolong ba ya ki pop jong ba jong pi la dep ban sa halo dingna kata ka ding tangoi ka preng ka ban ya tu pi ya ki pop ki jong ba jong pi la dep ban sa halo jong dingna halo lum kalbi kumba ar hajar snem duna men shwa jisu ula kio halo jong dingna la sapre ye ki ti bre ki kijat ki jong ka jiji jong pol ki nong rom ka ban riu ka kharbe wong to nyau ye la di na man kita ki ula yam ye ka pop la na bidang ima ka pop ka jing kirmen pra doe la na bidang yema pop ka pop la duno ye ka jing ai ki jong play la duno ye ka jing sok ka jong play la duno ye ka jing play ki jong play na man kita one share ka ding na ka jong Jesus Christ ban yo mat ye ka jing ai ki jong play ban yo mat ki jing ne me ki jong mo kum no pla ban penim biang ye ka pop ang ko ban bu ini ji prekat kum no ngila ban penim biang ye ka pop habala sana ye ka pop ka jong pi ban Jesus hang te alo jong ding na kum no penim biang kuno penimbiang yang kena apa? Kapok jual asa baru Yesus. Kuno lawan penimbiang yang kah? Bila lawan penimbiang yang kena kapok dari tang ada pilih. Say but tano yang kena kapok nalo juga dingkna. Say but tano yang kena kapok nalo juga dingkna. But ten but imbiang hak itu kapok macam kah? Lani hak itu jingle macam kah? Dia kata dia lat kapok bila lawan imbiang hak kapok.
Namarin nila yap no ya kapop ang pol. Ngimla siya ban im hapok jok ni kapop. Kapop ke junga bu jompi kedang im kat bang ngimat priang yo Kristus Yesus. Hake kelemat ke babi priang yo Kristus Yesus. Hake kelemat ke babi nget yo Kristus Yesus. Kapop ke junga jompi ke yap no. Kaya no. Kam dun bol shuang ting ke joblay. Min bang nget yo Jesus. Namar da ke jingai la punim ya pi. Da ke jingai ken yo polong ke bani dan ausas ke lang baar ke fat ke basipo. Ke fat ke baprang mo benong. Ter hado ke basipo. Wong da ke jingai la punim ya pi. Da ke jingai ken kataru am na pi. Hande ke de ke jingai ke joblay. Pol kranchai ke bangit dan ausas. Ki pop ke jong pi ki im. Kat bangin pot priang yo Kristus Yesus. Hake klemat ke bangin nget yo Jesus Christ. Ki pop jong pi ki yap no. Kim don bol shu abala yak am don bol shu. Kama shu ban ki. Kama shu ban pen kenroi. Ya kita ki jingwe ki jong hapo jong ke jim ke jongi. Kama shu ban le try clear namar kalayak. Kama shu ban senchar namar kalayak. Ka pop kalayak nam bangin nget yo Jesus Christ. Bala pinget yo Jesus Christ hakne ke janmien. Pinget yo Kristus Yesus hakne ke janmien. Ya ki pop jong pi. La penyap la saknapna badu Jesu halo jo kedimna halo nung Calvary kapop kala du bor hanai lada pimpin ki emma pi ya kapop manong pi lada manga ban ma pi ngim pin kim ngim ai bor ya ni kapop hi kala ya nado bingi nget ya Kristus Jesu maka jiap badu Jesus Christ halo jo kedimna halo nung Calvary kam dei tang ka dak ni ka kuna hanai ke dei ku shim ya ke jaka ka jonga Jesus shim ya jaka jong memang lech ka dingna ara just nem duna muswa memang mi na Jerusalem uya ya lenti na Jerusalem shall room Calvary kalenti ko liban ya tang ba shipom mi la punya ya Jesus Christ da la pen kit ya dingna we ya Jesus memang kit ya dingna da ki kmat ba kan jam sim memang Jesus kit ya dingna we memang wor ha kalenti ba wor ha kalenti kada ko nomor la sempat yo bro step la sempat yo bro step la sempat yu daki dau shabuk la sempat yu hakam mek balo raj majung nom bishar kadau balo baro ya ka met ki dong Jesus ka balo mong kadau balo ya daki kmat ki bagam sim ya ki jat ki dong Jesus Christ ki baga snam kala deban toy baga terkong ka met ki jong ka snam ba ka ka mino ka met ki Jesus Christ ka jing terkong ka met ki don la sho ban ba ya ka ding na ka bakia umla shuban ba ya dingna ga kya ula or haga lenti shakalori ula or haga lenti shakalori kadang ba pet Jesus ban yi ba ka ko le na da jonga jompi kadang ba patiao mo Jesus ukit ga dingna mde na da ladi ukit ga dingna na ban da jonga jompi kadang ba kandos ba kadang ajang ba bo ni Jesus ngamtep na ga lenti na Jerusalem jo lom Calvary hanen chuna don tong we ru bon manira Ita haru ni we brio berketang Simon bala one man kit yang dingna jong Jesus Christ bala pa begini nong sipai rom ban penyerah ban ba yang dingna hatu bi glory mo ban shim yang dingna jong Jesus Christ ban ba opol wong bre what pen salia shu yang what pen tut shu yang ginong galatia wong da what pen tut shu yang na ba yang dingna jong Christ Jesus ha ka met ke jong nga ba yang dingna jong Christ Jesus nga kidi ki damong jong Jesus haga met ki jonga wat pen salia shu yang wat pen wit shu yang na mar ka jingim ki jonga ka dei Jesus bat ka dingna ka jong kana mot na ni ki bi yo Jesus kram jam ke kai hello jong ka dingna Jesus kram sham sha kai hello jong ka dingna ushat na da jong pi ushat na da jonga ara just nam na ka lai no ki sngi bi por ngap tip kana wat la wan jong Jesus Christ da ba pe jong dingna ka jong but yo ba don ke jingim ka don ke jipen kya ka don ke jimap ki pop hello jong ka dingna lu Calvary when it ho ipi da kamba ka crowd tame ka jahalo glum Calvary lani ha nong ba Jerusalem ha ka sni kamde na marba ka don ke jingka arlen ya ka te ke jingka jo ka temple o ka jingka jo ka temple ka crowd le to do dikon yalam nanti ha ne ka Sunday ka bala dep ka ne ka jrong hadu ka ta ba tunjo ka bar ben hadu ka ta ka ba kalong ka ba ki bri man tar ka ne ka ya ka ne ka jingka ha ka temple ka kum ka survey ka jingwa jingtem kalong ka ba ki bri man tar ma ka jingjrong jo ka ta ka kenyan ka jong ka
Naman kita ke jingkat jong ke jingkat ke tempul ke kat nang tein jong sheni jitibian ke kat nang tein jong sheni jitibian ke dau ke ban pau ke lomba ke jutang ke berim ke lakuno ke jutang ke berim na ban pendap hau Jesu hakmi ke jutang ke batumai ai pi ta ke Jesus Christ pada ke jingim ke jinyak ke Jesus Christ ke snam ke Jesus Christ ke jutang ke batumai kalau ya tak temai bagi jim ke jengah bagi jopi. Dengar kita ke kembang berkerau, kemdai bagi jingkat arlem jom ni kan jingkat jangan tempul. Kemdai mana bukan jumai ha, haka percaya berbuai opti ke jom play, haka jom pol. Kemdai mana bukan ke jingkadum, haka percaya bagi day kata ke kembang berkerau. Kemdai ke jing mino jing mensin ke balayap, ke bayang ke itu. Kita ni mensim kita layak dengan Yesus, ulang layak halau juga dengan pernah ulang Calvary, apa juga kita kenta, syah apa I to know elang juga mensim, kadang kita padang juga kendo, kadang kita padang juga kendo, but kita mensim juga kita layak kita dan apa heris, kita mino nangka, balarai kita ke present, hakmat juga boleh buka, balarai kita ke present, banbu syakar rijau ke jingsuk, hakap paradise kita boleh. Kita akan pergi ke mak ke kerau. Katung ke story jom ke ting jom play gospel marches kelong ke arpenyo ke kambak ke kerau re benbau Jesu om punya. Nadu menta men long lemanya ha paradise. Ko kenra tu ken mau lemnya. Ona me boy ha ke jaga ke jome. Ona me boy ha ke hima ke jome. Ken mau lemnya kenra dong utau dekai halo juga dingna. Haka kalimat kebuangku kenrat ke mau lemnya me boy ha ke hima ke jome Jesu om. Haka ni ke sni men long lemanya ha paradise. Haka ni ke sni men long lemanya ha paradise. Kata dia ke kembang ke berkau me kalau jah. La mabe yang nong shun, la mabe yang nong lepop, la mabe yang tahu bala legi kam ke berjekria ke bala long ke jingi jeli kemat jumplay. La mabe yang bala pelai yang nak lagi tersim jom kata kapop syake jumplay jumplay. Dei ke jimabe yang beman tulang ngam jelap, nong kaman bala ngam jelap hakapop. Bala pedang pat you. Daun nong penim, ubah play dengan senam halau coba dingna. La penim daun nong penim, malah penim daun nong penim. Ubah la yak bala play halau coba senam, halau coba dingna, halau nong Calvary. But Jesus Christ, kadang ke jing penesok, kadang ke jing lain hoi. Ke Independence Day, jauh dari India kadang ke khasan dari jauh na August. Ya sedang ya una do sedang kendai sepak sau punyo. Ngira ngira teng hadu mentah pun kenal. Ini ke Independence Day joki kersan gede ke Good Friday, ke seni, ke jinyak, ke jong Chris Jesu. Ke jingsha kentai ke jong Jesus Christ on way nong tho wong ni. Ke jingsha kentai ke jong Jesus Christ. Kade ke jing pedang yana berjepi. Tak ke jiruai ko mene. Yana lama namar ya ula kentai. Yang lemah nampak ya ulah kentai. Kajing syasi dong kajing Jesus Christ. Kadang kajing penkia yang kajing pang kajing yang kajing crow juga pop kajing apa kajing pi. Kajing apa kajing Jesus Christ. Kadang kajing penim yang bade pi. Kesnam kalau mi nalo ding na. Kajon kabor kabam judu no aga. Kesnam kodor. Don bor hakasnam. Hakasnam kunong brod. Kadingna kejong Yesus minyak wai lang ini kejong wai don ke bor baterai pula hai kesnam kun langron ya pledge mo dia kejong wai ketika Paul bangin pledge mo jo Yesus pada kesnam ke bola syak ulah peni halo jo kadingna bola syak kesnam ke bola peni ke don ke bor bakam juduno ya ke bor kejong ka kesnam kodor ke bang duno kejong ke bor kejong ka kini ke benda bang ikwa bang pledge mo ha ketika jamit ke benda bo Jesus Christ layak nak benda ke jangan berjumpa. But usharu nak benda jangan berjumpa. Ukuak bangin one show Jesus. Kani ketika jamit ke bang kuat yang bisa Jesus. Lebih kuat bandon ke jingi super play. One show ke dingna ke jumpa Jesus. Hikuak banshem ya ke jingim one show Jesus Christ. Don the wepat balapan penim. Lain of Jesus Christ tang mau. Balong ke jingim, balong ke jingai lut, balong ke jimap ya ke jingim jangan berjumpa. Harga dingna ke Jesus Christ. Kadon ke jimap ya ke pop ke jangan berjumpa. Ke nombor jangan harus pas apa. Macam mana yang harus pasal pun.
Tingin wala na umiyak. Ilaban lai na jimban kya kapo don bor hagas na Ilaban jo kijing snil jon kapo don bor babela hagas Laban lai kijing wabasaro don bor hagas na wan shakawari mo banyosa don bor babela hagas Hai kasna gordor kulambro Ilaban kami yagayo don bor hagasna Idam kapo hidupo don bor babela hagas na don bor matre bela hagas na kulamro Treki kam nama Jesu utra don bor hagas na Piliman kasniran yaro you try don bor babela hagas na don bor matre bela hagas na kunambro don bor matre bela hagas na gordor kulambro Laban siya ng buhay Try Ni aingo imi abalay ke na magkadim na gajami Kabalata na kasnang gajong kun ng grot Kabala penmi shisin penmi Ala saikut La pelai lui La penim yang ni Gipok baru la sa halo jo gadim na Kerang meninyo lai lui
Kalau punya sok ini berkupa babneng, mengira balong kikun kijamur, kupa nyima ban siukleng ya ke bami melale, nyok kublesi bon kupa bi, kini baru ke bami melale, kini nama bi ya ke jiu kejomi, kerku atrai ya kini ke pol baru, kerku ini baru syashkor ya ke tin kejomi, but baru abang ini baru smau ya kini ke tin kejomi, basam macam syashkor, tu ke jing sok ke jing isnei ke jing kerku kejomi kalau kalem bati, minta berciri ke bawa sekali halakata.